Menta pidon bat channel puli kubor ngap sipang. Ki kubor menta gesngi. Bambiang gajing tokit pensangi ka high court ya gajing bishar halor gajing klat uhe pulit. Shillong naitung khat atrik. Ka Meghalaya High Court ha gesngi balang gala ai hukum ban pensangi shua ya gajing bishar halor gajing klat jong uhe pulit uba Perli Stone Joshua Marbanyang ha usnem arjar khatsan hadien ba lapau gajing tokit kam long satia ke babiang. Kaniga hukum ka High Court kalong hadien ba kalapit bnia ya kikot kisla kentop ya ka kaipot na ka Special Investigation Team ba la thong da ka High Court hi. Wat la ka sarkar kala pentip ba ka ying bishar halor ka jingklat no jong uba marbanyang ka day ka badang ya hadu menta henry ka klem pau pat ba ka jing tokit kalong ka babiang laong ka High Court. Namar kata ka High Court kala pensange shua ya ka jing bishar tat hadu ba kanda ai da kawai pat ka hukum. Sakani kawai pat ka khubor. Poj bo sya kem sya judicial custody. Thok kerteng ubara waj bat kawang mau ya ka ying ka menteri sarkar udai u Petros Lating. Shillong naitung khadatrik. Ubre ubara waj bat lek kawang mau ya ka ying jong ka menteri sarkar ka kong amparin lengdo halaim kra bat ubala sya kem ha kipulit ha ka miet jong ka sngi baar ula thok ya la kerteng da ka bayatu ba udai u tebor liting kat ba ka kerteng sisa jong u kadai u Petros Lating. Kipulit kliatu ba uniu briu ula don mentah ka judicial custody ba da gaching poi jong u sya ka judicial custody kipulit kim tokit shu eu. Haba kli la uni uba syakem udon lang bat kiwe ban kawang mau ya kaying ka menteri kipulit kilayathu ba na kajing tokit utei uba syakem udon tang berwe. Hakajan mit sngi baar hakaport nyo khatsan minute AA kaying jong ka kong amparin kabadeiru ka MLA ka East Shillong constituency kala sya thermau bat utei ubriu ubadon kti ban kawang mau ulara lang bat kawaj beno haringkat ki kintin berngam ya katei ke menteri ha kani jingjia shim don ba mensau na kalieng ki pulit kila pelong da ka jing ujor halor kani jingjia laong ba uni ubriu ba syakem udei ubala berngam teng ha kapor election ya kong amparin dang hakini ki kendiat sngi kalai mukra kala sakhi ya kahuri hura ha kabala poi shadu upot ba kikali kila syawing ding ha thanat lai mukra sakani gawai pada khubor bamhun ya ka rukom khandra training license KHADC an khandra hi ka KSU nongpo naitung khadatrik Kakasi Student Union KSU nongpo circle ha kasngi balang kala berngem ban pelong hi ya ka jingkhandra trading license bat labor license ya ki nongkai barjela ha ki benta jongka so nongpo hadien ba kimhun setia ya ka jingkhandra ka bala pelong da ka enforcement wing jongka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC usamla John Lengdo presiden ka KSU nongpo circle uliathu ba kadai hadin ba kajing ujor jong kaseng ba licensing officer ka KHADC ula penni ya ka hukum sya ka enforcement wing ban pelong ya kajing khandra naphang ya kidukan ba jela kata ya kitu kibadon license bat kibam don ru kumju habaro kasor nongpo handrai ula penpau ya kajing sosi ba katei ketenat ka KHADC kala syu khandra pendep rukom klem da pentip lang ni buram ya kaseng kabala shimkhia ya kane ka benta halor kane ka benta usamla jon mlaong kumba kaseng kamhun setia ya katei gijing khandra da katanat enforcement wing ka KHDC kaseng kan sa penlong hi ya kajing khandra trading license bat labor license naphang ya kidukan bajela hapo kasor nongpo ha kini ki kindiat sngi ki banwan kum si benta banyada nagajing kharo jong ki dukan bajela ki ba khayi pateng bi an klem ki kot kisla ki ba biang
Sakani kawai pada khubor. Yahab menteri ya ke hukum ke DC. Menta ke high level meeting kan phaidin halor ke suk kasain ha Shillong. Shillong naitung khat atrik. Ke jingelang ban phaidin halor ke jinglong jingman ke suk kasain ha Shillong kan long ha ke sngi pale ha ke ba an ya kren ru ya ke hukum ban phah khang no ya ki dukan po speu beji men miet bat wei na ki menteri sarkar uba poleng do ula penpau ka jingbam ya hab ya gani uba pol ula ong ba ula pensngeu ha menteri rang ba bat usembut menteri rang ba uba preston tensong uba depek ya katanat pulit ha ka ba kandon ka high level meeting ban ya kren ya kani ka kam ula ong ba ka jingjia ki biade bat ka suk ka sain kim ju jia tang hasilong henrei shakiwei ru kijaka ru kijia bat kamut ban hap khang no lot paro kawei kanong ba ulo ong ba kadon karukom ban te lakam ya ka jinglong jingman la ka dei kinong penthot ya ka sukasain bat kiba melien ha ka kamrunar bat ka jing khayi ya udrok namar ka ain ru kadon hi ban le uba pol ong ba ban chukhang lot apo sheu beje kalong kumba pha da kawai pat ka khubor ka bamlong shabar kham tam yaki nong jungo kai ki bawan na keleng uba pol ula penrem jor ru ya gajingjia hayeng jong ka menteri sarkar ka kong amperin kham tam haba wei ubriu uha ban pen ibor bat ka MLA ka badai ka riu kan thei klem da buram shu sakani kawai padi ka khubor ka jing thmu babha karai ka babakla Kyntu MLA ka VPP ya ka DC ban weng ya ka hukum phah khang dukan Shillong naitung khat atrik MLA ka Voice of the People Party VPP na North Shillong uba Adelbert Nongrum hakasingi balang ula Kyntu ya ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills ban weng no ya ka hukum halor ka jing phah khang ya kidukan hakaleng ka sor Shillong ha ka por chpeu beje men miet haba kedeu ka te ka hukum kan kta shi kat de ya ka shong suk shong sain ka jing mot ching perkhat bat kanang pen khuslai jing mot shu shu ya ki breu ula ong kumba kala jia ha ka por ka covid khat khandai kat no kala kta ya ka yo ka kot ka kamai ka kaji kham tam habiyade bat kane ka juk kerdu kam ka bajur bha hoi kalong ka babiang ka don ka jing thmu ka babha hanre kalong ka babakla pat ban pengat lang ya baro ka deputy commissioner ka de ban weng no ya kane ka hukum khang ban wanra ya ka songsuk songsain ka yo ka kot bat kumta terter uloong di mentang ila pois bakut jong ganeka thop puli kubor so bahaban subscribe like but share khubele phi baro ngin zi kan dupat hagui kapor